Hadin balayo jingtep ki pulet ka umsning police station hin kasngi kilahar martor ban let tam no ya ka wei ka medyam balalap sa tanggi siang pat ki shinrong na ka wei ka Khlaw ka badan hajan ka 6 battalion bahab ha ka shnang Umran nyang bernai Haribhoi district la pentikana de ki pulen pat ki bahayeng bakatei ka medyap ka dei jong wei Rangbah balatep kerteng kum Carlos tron na ka shnang Umar ubala ja na do ka khat wei tere gu jiliu arajar pesan ubala ja no ha kapor ba udang wan phai na shilong ban let sha ka shnang Umar ka ba ula her na ka kali ha Umran dairi kumbala pentikana ya ka ne ka medyam na do ki pulet pat ki bahayeng kilalaban penjisha ka dailing ba ka jaiñ ka ba uphang bat ro ka mobile phone ringkat ka sim card ka ba upanan kam ya ka te ka mobile phone la ithuh ru ningkong la lam de ki nong tho ding ha ka te ka Khlaw ki bala pentep she ki borsh nong bat ki borsh nong ki la pentep she ki pulet ki bala her sha ka te ka jaka man pelong ya ka jing to ket long ru ba ki pulen ki la khat ru ya ki bahyeng asam menta pasngi sha umsning police station hadian bala lap ya ka te ka man henen ka sngi bat ha ka jing bishar panya la pentikana ba utei Rangbah bala ja la jan nai banai menta bala sakiru lingba ka jan bat ka mobile phone ka ba upenan kam shu na kalyang ki pulet menda ka sngi hadien bala toket banya bat le kat kom ki kendon kila IT no ya ka te ka man sha ki bahayeng asam bakin pendapat ya ka jing le buram khadu ya ka te ka man badang sa jong shu na kalyang uba Andreas tron kumba ubahayeng ru ula pensyai syakilat patai kubor baka dei gamet jong utei Rangbah kumbala lam lingba kita ki sakhi bat ha ka joka por ulai khublei ya ka shnang ki pulet bat baro ki bala dan menta ban lap no ya ka met jong utei Rangbah